Saksi senbiang mentah habangi pai akan dega juk syai juk stand mentah wi sibon ba ki breu ki labat ya ki mobile touch screen ki bahak bat ki klan bor bat ki ba la roban page ya barok ki social media te kendia ta bangi page don sibon ki breu ki banang bat pentri kam ki mobile bat don ro ki bamnang ban pentri kam bat don ro ki besungop tang hak mobile mit labas ngi bat don ro ki bamngop bat ki banang ban pentri kam kat kum ka por ya ki mobile tiang ni page bagi ni ki breu kia page kai ki mobile apa kia page ya ki video ki rk ki ya andre kalong ka ba kam song longo syupat habangi page haki Instagram bon ba ki kentai ba sendang ki banang banyak action bat bane pen i ya ki .med .phat bat ki khasi jongi ro hapo Instagram la bon ki banot ban ak kum ki we pet ki jai breu ki bom khen su ia la ka jong ka poram ka akor habangi pai pat show apps Facebook bala bon ba ki ba download te hang ni rong i ba bon ba ki khasi jong i kinang ban rem ban bai nei ka long pat ka ai ka ba sngo ta namar ki kwa ban show ki kwa ban pen i kum ki we pat ki breu ki ba show hapo reel la ne hapo story jala ka jong kam ka phat oi ki khasi jong i ki dang show ya ka akor poram dai don ro ki ba show ya ka met ka phat jong i kom i don akor poram show habangi pai pat ki YouTube bun ki breu ki pelanang la start apa ni ya ki musik video bat kumjo ya ki musik ki pasno tenat ki pasno film ban sengap bat ki video berkomik bat kamtam ya ki news ki ba penting teng ki ba pesmi bat teng ya ki jinghuri hora hap perthai barok kawe leng ba ka mobile mentang ya la ban yo i peleng sodong hang ne ha perthai jongi bat kumjo ro ki khasi jongi mentang i ba ki YouTube la bon ba ki banang ki batip ki bala ban page ki bala ban sinai ki video ki bala ban pen internet ya la de pat hak kata karukom buat ya kirang warok ndai ka bakam su tenat chu pat kalong abangi page ya ka channel jong iba JR Story London namar hang ni ki penmi ki video ki ba yo i ya ki breu ki baduk ki basuk pat ki bomdon ya kaspa ka phel ki jing jinjar jing sitom bat ki basak hanglat ha kaduk kadok ndai kan ni ka channel ngi yo i babun sin ka kloi penyarap ya kita ki baduk te perlok lada episode tenat menpage ya kan ke channel saya like saya subscribe kenang ba ini JR Story London inang la ban yai be sikmat ya ka jingmut ke babah jong i ku boleh sibon